Ïalei sha Shanghai. Ha ka jingïapyni bor hapdeng ki shipai jong u Putin bad u Zelensky, ïoh ki shipai u Putin ban siat pynpra ïa ki tiar thma ba phah ka West ban pyndonkam ha Kyiv. Ha kane ka thma, ki shipai Russia ki la ïoh ruh ban siat pynpra ïa ki kali thma ba phah ka Amerika sha Ukraine, kiba pyndonkam ha ki thaiñ jong ka Southern Ukraine. Ïa kitei ki tiar thma ka Ukraine ka la thmu ban ap siat ïa ki shipai ka Russia, pynban ka la bakla noh ban pyndonkam ïa ki, bad ki la shah siat noh ha ki shipai jong ka Russia. Ka jingduhnong jong ki shipai Ukraine ha katei ka por ka long namar ba bun ki kali thma ba ka ïoh na kiwei ki ri ka la shah siat pynpra noh ha ki shipai ka Russia. Ka jingpyrshang jong ki shipai Ukraine ka la sep ei noh ha katei ka por, namar ba ki la duh ei noh ha ki bom jong ki shipai ka Russia ïa ki kali thma. Bad da ki phew tylli ki kali thma ki la jot ei ha katei ka jingïapyni bor, bad kumjuh ruh ki shipai Ukraine ki la mynsaw ha katei ka jingshah siat missile.